Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District Unit ka la kynnoh ba ki shipai BSF kiba ap pahara ha Sonapyrdi ki la khih wahleng bad bom dusmon ïa ki briew bad kali haduh ban da julor ha ka 20 tarik Ïaïong. U General Secretary KSU East Jaintia Hills District Unit u K S Suchiang u la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 9 baje mynmiet, hynrei ym lah ban tip na kaei ka daw kine ki lai ngut ki briew kiba na Thangskai bad Lum Tongseng ki la shah tied shah bom haduh ban da jem jai ha ki shipai BSF kiba ap pahara ha Sonapyrdi. Nalor kata la kynnoh ba ki shipai BSF ki la bom naphang ïa ki artylli ki kali haduh ban da julor khom ki ïit na ka bynta shadien bad shakhmat. Kine ki kali ki dei ki Maruti Espresso. Ka KSU halor kane ka jingjia ka la pynrem jur ïa ki shipai BSF kiba la thombor ïa ki briew ba lui lui na ka por sha ka por, katba ïa ki khar Bangladesh kiba prong tuh bad leh ki kam bymman ba har rukom kim ju ïoh kem. Ka KSU ka la pyntip ba kin lum jingïalang ha ka 23 tarik Ïaïong halor kane ka jingjia. Oh, phi leh noh te FIR.